Pai le ta sa chem se promise bung ai ba me pai. Ta memot ban ong ba bro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Pidang isamla pada dapat pi. Nadu snam ba pidan ka snam ba pisna film. Fil apa isi ini? Kali gila pidang isamla sa. Shisha se. Ngaku am film cinci ong kenang kemat kalok jong harus. Ong kenang kalau sekali memakaman ke sini kenang Allah iteman lah pinang pinta ngaruh kam so hem sih lah kintian. Dok para pidan ka snam pisna film. Thangan dan arpu arna. First film apa kali kamu baca. Total kedua film pisna bro. Kata kay menta kata menem mesti na keren kata ba fikat tlik film fil ashnak yang pangmata haka IMDb lane Wikipedia ki kaun ba igi film ba sensor kidi kita ki film nga ashna tin da khen ki bla sensor di tang santli da khen de gum tu gadan saka hep de mo phi but Meishuan melody kadan saka igi film kukuwa ba kham release ro ta Syu i pa batisi mcha ba shi ba batisi shi pa batisi mat khani ke channel jo phi kan tu por shi batisi so batisi di shawe aku por khana ri yang kena ITB mdan ITB kata if you ta for sang kena so if you ready so la temen kom om da khana sa kan ma hoi yang piom filang kena tang ni phai myang khandiat sa tu ka halang khabeneng porba phi pyong sarkar ka ai jing arab dei te kado ko budget jong ka tu bidang hapen lu chu la de ne kla dam ne ta ai sarkar em ka sarkar ka yarap dengan hadin Syai ketu por shoot gidan kalong ba ya kan ni ka project ling ka beneng ning kong sidan gini ki project market keleng ka sonong ka pertai mo ha imi phai script da kitu ki project market chibo ka shajet ka script tik shi khot pi hang tu phi ob ni kendo ki bi ki producer ni ki bi jalal ni ki bi te ka ling ka beneng ka shajet apo Asian project market jong Busan pa South Korea ni ti por shajet dang tu ti ngai kendo ki producer ki ba long interested banya bay tingkalang mentang ni ka film kan tigidang producer na po Bombay gidang producer na Belgium dan producer na po Kerala ro tigi makiru ki wan lang ka sulong ba bakal bampor pala katakar kom shoot junga lani katakar kom penondur ya ka film te ka budget ko la he te poi ki pot ba hadin badan la adap ka film la asham jing ekhnel ban complete ka film tu sulong badan bak ba tu ko por ba ka hello mekalya abda ka sanction yang project tingi yo ban complete kan ya ka film ti ka total bangalut ikan ka film la jan kot ka 78 lakhs yo khala namar gan tu fi gam ki bri ki ong lut menta am ka jinglut ka post production lut ba pat sa ko we bade nam le ba phenam penjanai bade ban ong ban pha shabar ki festivals ki kita Kata kalau beri ngatrai kalau igi betul kam kan, tangi mending perkat bah, you know, insulia tang mendam. Kalau kita beri community ben park festivals ki pet lut borot, ki pet quality, ki pet content, ki pet lut na. Ngatrai kalau igi betul kam kan. Hanya perlak ban perlut dai kan kandang mi ne maka jingken yo pitrai. Ai nga kam na YouTube film da kam perkat juga kata jing mi na mar ngatip adu kanong ala ban khle. Nagasulong mga nang ogi ki tuki bi ron matalang inchele tang ban chia cover ka cost na perkat ka profit. No te kata nginyepen nang ni release ru adu kan ngatip nang ni release ngatip minum lahi ban khle adu kata tang mga syukurman ba kini gi banga plan ban distribute ka film kum sipo Russia Indonesia Vietnam Indonesia South America maybe nang tu ngasula ban klik nyam sa kan bangila tingin siapa choy kata nang perkat ala ban klik dan maybe hadin kata sa ai pada po hello min kali aro kan namar kum bolong menchua dang la ban klik namar ba dang la ban travel bagi film tour skinong kendong dang don ke jimi mereka bakalong pada mentate nga kam syam jing kan dia Tu bang ong menere fi ka jingyo ikini ki award ma sabar kapan mentoy na MFP yo ka pisam yo ka en mor pa ba tun perkat be oh la yo fi kum ko kontrak ba gini producer mga dan pada kalong ba kanunu ka award bang job badan prize money em ka to ka pisa kali shaki ko kali shaki ka mud ka bahad kin la recover sya ka investment joki ngasayo pada mga kay kalau tate bagi ka bigi padio ka bigi invest bigi te kalau man ki award man ka prize money ka bangiyo
as per the agreement mengadon bat ki kan le chwa ki kemudian bakawan cangan tapi ya to ba perdip ka ki film gi ba pi pen mi ma ki sim gap adu lai saus nem bikin mi ka we din ka we mut ngim ki pa ba ki kwa ban yu i film jo fi dai film la ban pen mi sistem din ka we sistem din ka we tentang gidon national film ba ki dang le da ni ka we ka project ki le lang ba ka to ka we ka project ha ka par ba ki la an pendep hapo ka lai saus nem ki la ban ple art li film ne lai tali koi ke lomba nga bampore ban thought script pi nga kum mde bang pas gi nu film school kalau bang di self taught filmmaker shunang da ka bashpet je kam je ki wete nga so ba writing and scripting le ban tho ke kanu no script kare ke ke baton kam cinema ne film chu tho tang chu dap chu le chu shoot la long ma hanga nga so ba phya pelit bora ka kam tho ngam tit mo ka wei kar kom tre kam ju ki wei ka approach ju ki lom no yo ka ba ka approach ju ki ka byang nam ta ju ki nam ta ju ka kam long bre kum ta kai kum ta kum kan thu fi kum example ka long ba ka yodo ban tho ek script yodo nga ka ba ka bang por do saus nem namar kami ko na ta ho arajar khan reu kan na dep ek tu por ga dep ko na ta arajar khan reu shwa masndap kut shoot ka unata ho arajar khatsan ngalas dang tho ek script yodo reka script ka bampor hado ka to kat ka nami ka poi du arajar khandai timta kum ngani ka lingkha benang ro lingkha benang le ka bampor bali ngano ifi baka ka jimut jonga kalong bang karkom kanom no bang ka approach jonga bang ka style jonga bang kwa ban shoot ya ka lingkha benang kadon kat kujing kho nyo nga te bang tep kan long ne kam long gan you know namar ba nga thai ko fi ka film to ko safe ni ba duna ha ki cuts la roll camera te ka ya be nan kat nan nga thai mas dang to ko first shot of like e ka long no ti benle ka tu ngilai shom ka team ka perkhat ngong tep yo nga bakla ero yo ka numlong ku mangamut ngasna ka ka short film hapeng jong ta kerteng pat tang man su thu ye ka e bangale ka bang me kam bang no ta ka tu first short film jonga bangale te hadi bangale ka pan nga realize ba ka ngi pha chi festivals e nga pe bi festival ki je ka film ka job ki festivals te nga khamyom sem kan ban ayu ka lang khap dang te nga shu ong ba ka we ka long ba hoi nga bampor ka we ka la ban de ba financially ru jinjar ban yo bisa tentang hub up dayo ban baiting ka kumenta Sibo kumta ka kadang ka project bala sanction ka Hello Meghalaya yung RAP yo ka budget adu lai pusan lak ban china film lai pusan lak bangan china film da kamdap na yang kamdap timenta ban pendap ekatu ka budget sibo kumta ka budget sibo kumta for example ka budget new pusan lak sibo lai pusan ka ai ka Hello Meghalaya nang don kam sa pholak na ban pendap timenta itu sa pholak ha one producer dia ngamla ban chom di lai pusan lak namar ba phide ko ai ban china ka film ba itna la ni ko ai ban china ka film khamjanai tika por kepisah te don kamit hadu mata na pdeng gi film jo phi dei ka do ka film ka ba phi penlut pisabun ka budget ka ba he atam na ka film jo phi ngathai gan dei gani ka ni no ling kham leng hoi ka yodu ru kalut kum ban ru pho san tam ka kum oi phi mena ru ba ka long ba kum ka por mata bro laram technicians mencha technicians ba kishmo ki line man mencha ki bashim 6000 scheme da ki tu hi line man la shim 8000 scheme no logistics ka aram post production ni ka aram shim palat menta te kata ngai bak sakoi bida ka long ka ba bida ka kabun ki jinglu jingi bagas namar ba ni ne po jla jingi padon kata ka post production studio ka belong dedicated ya bra ba ki film shabar hable hi shabar banne kata post production no ban ko ahi bagan ba ka film da hable khamtam le ka sound le mental ka long so important pe kum ling khabang pi boro ki bingi le ka ling khabang record bit on location hado ki tigi barwai ne phiong ki dialogues ne ki namta ki to de fit on coming ka sound team ru ki bolong so professional but ka dor bi ati bin lai professional ka jinglot kan bon be ne ka long tangan kitu ki ada pede ki lam mi ya ka jinglot ki kum ka yodo kum ka ri ka yodo kami ka yodo kami hadin ka unata ro kami phi ka long ba man ka film dia kam long necessary ba kan hami na ka kibre ki ayat ka we ngan expect ko we ka nya kam la ban long bre kam taro na kala ba phim tip
Nga so ka film pila dap sna pila trish tom pila you've given everything your heart and soul. Nasib ro don kami so. Nasib te ko fit. Nam shalang nasib te poi shaklau. Kemun berjuat perkat vi kemun berjuat 1996 97 isna. Hak tu por hilut sau puar lang kemun berjuat. Na omensna ba kemun berjuat menta shoot celluloid shoot diket tu ke negative apa ikrur tapi Coba perdip sakawai mah. Saya kilami teng gijing kan tho. Kiba ong ba ya ki film jang film ak petang na kiju si kiju kinong ak te. Mut film ai lal msiti kiwe ki artis ki bang thamai ni simenta. Dan ki bakan tho ba spa ak du Albert bu Melvin no. Fidan iu ban ong la rota gijing kan tho. Kata yang anda khot audition bre gitu imjuan berate ban audition na pinam audition dengan tip kum no berang dan cuy artis pelana Melvin pada Albert sekawai bre kalau ba Melvin pada Albert adon ban ngala kat ni stem menta no shubu menta nganam sim ha ki film jonga ki wei kim ju sim hi ki kim ju khot ro ye jom Melvin pada Albert ban aki film ki tempat kalau ba ki wei bre kum film tan bangam ju aila di ki wei le ne bangam ju khot ki wei anda khot audition bre kim ju tan de bowan ki bowan bre kim ya hap kum ka character bang akwa manga Fi kamla ban long nang ta kalong very fi bafin cast ru kadai it's very important casting kalong very important menta kibri gam so thu egoi menta ka role bashim Melvin hapa unata Albert inum la ban le to role re ka role bashim Albert po yudu try Melvin imla ban chim to role ya kata ku director ngade ban so thu na tumta shibu gidin ki artist bathma ki audition ban nga so thu ki ha ba no character no kata ngala ban cast ki na lada kimwan kim audition tu kumno ngan tip tong fise ki chue shong ki kan tho ang tu de ma le ine ngamla ban ong an man ka ying anong ali ka akli ada ban le ate To kata kapat iya da ba kini ki samla jungi kim pada kidang don kam gajing sha ikai kin man pentebet il jong kam film nada ki kwa ya kam ak film te kalong ba e paru ba hakane ka jala jungi padan gum kita ki jaka ban ajing ikai ki pi kumuwe na ki tiki nong sna film bla pau pidan em gajing mut na se ban wara sakta kalat lenti khnam bang pinyo kini ki director ki producer kini yo bun ki no ak film ngam ong pi menta ngan ong fi ko em ko balong very important me as human being all of us are actors ka shuphet na ko we kidan ba ak mat camera kidan ba ak behind the camera we all actors pi menta pi shu pi kwa ban ak len pi wan ban ak pi dan talent na pi kasong ha director ba hakunu ro ka ma use pi bre so ka we gede kata ka ba ar kalong ba hot kalong important ba fi ban pentabit shu ilde pi dan come and take up some courses ki don bon ki crash course bi Finland but hakju ko por nga thrai kalong important shu menta kum kahlo Meghalaya lene kum kahlo Meghalaya for example men kane ka kasdang itu ki workshop ba aila di nongsna film nang ni bat ki nongsna film na ka FTI chungita nagal ki join lang ki asna film ka try kum kitu ki workshop ki ban khambon shu kan in terms of acting lene belong important ka script writing cinematography ban suthu ba ka sound direction kum kitu ki course kilong very important tempat ka perthai internet mentality kum kitu ki course tabelai online ru tak syong bre happy as an individual bre hadu ka no film serious ka to ka kamro jo mangan chule film long serious bre mental ngam au kibon khna na shini ki ba pule apa FTI kibon nang ni ki pule as FTI I'm looking forward bangan ie ki ba kin one pai kin one kin chna film hang ne po jalala jonggen kidan ki khna kasi ni bam ta ki bela pentebet ha kam editing e tam kim dan chini ki bun ki trish bombe tekan try kan ladon kata ka opportunity ba kadan ka market kadan kata ka phila ban kum phia kadan tu isen bala nam la ban em nang ne ka kam shbol ladon kum kata ka ei te ngatrai kinwan kan ma win don tu kidan ki bale editing ki khna kasi jungi ki le editing tu film boy Chata beam ki ini kena kasi bale. Mni tang ta animation ki bon ki bale gidan bale ka sound ru gidan bale police cinematography ba ki tresha ba tabe ki monch ne ba ki sutu ba pat don kata fingin palahi ba no gidan kata ka industry ka kamdan hi pat don hi ka palahi ba non kata ka nama bandan industry means ka production jo film ru ka di belong ta ka finga teng teng si nga kwa ba ki film ba
travel ki festival ze kamde bencukut tang ka film jongan ni ka film jong domine kamde bencholong kum ta kan ngakwa ban don chu ki we ki nong sta film bagi page beyond ka state ki fi fin chu perkat bencu sta film bencukut tang hang ni tem poi kan institutional mentang ye keren ngina ya fight about the ban penrung ya ketin kasih ka 8 schedule badle kata film la te bencu ong bencu keren na kalian nong ginong thokot kila le ke ig bentab gi de le ki atai kalong ka responsibility jongi ginong kuminong sta film na Misna film kasih ingin kuat bagi film kasih bagi beri kin penyak kin isya ba okey kadang keketin kasih tu kan mentang penyak cuba mentang release ko mengi release kayo do all over India cuba mentang release ya kan ni at least beri kin tip ya ka language jung ina mentang per penia por Russia temde bagi pet keketin Russian pet kan keketin kasih ka syang ba kadang subtitle zak pare na te kalong ka de responsibility jung ni ka jo ko por ba kata the pide we ni kinosna film bola tip lat batai itu beriu ha sabar sei bro khai fidan ka connection ka network so ki khan ha tikini kinos na film na kane ka jala jungi mo ki sa wan pan jirap en fi mud kita ki bawan ngai arab kan mangala kita ki bawan ki kuan ra film jong ki ka ban ni arab bangan pas festival sei tam kalong mini fi pinchuan ra ki film beda ngahap su thur bangan pa sabar na mentangan pa kan nu ka film shuba kami hap tikitu gin ong ta kom ka film ka pa kin sedang mendau dia ngaruh pada na te kalau ba ka film ru fia ban ra ka babiang kidon man kini ki wan ra ka film ki kuan pa festival dengan pek ka film te ka batai ki ngan la batai beda ki jing duna ju ki kidom ha ho ki ola shu batai start hangi tel abyang pengi pek paramang ki di baro ki ro lo di ka film te beta fi ka jarang ta ke ngaruh ki tentang Shna ka film pide menlong with open mind fion ra sanga pen nga you have pide nang tu menta kidon ki film ba menta nga mentor ki film syaba kidon ki film ki basna na po Calcutta kiwan ra sanga ngai ra beki ba kumno man penuan dore ka film ti hang tu ndai tamaki ba benefit ngaru nga benefit lang bali bangaru ngayo ban learn something nakiru nah ka jo ka po ti jongi bele kim perkhat ye kata pi wan changa nga pade pi ngape ye film jo ki shubo mentang si ong e boro ba you should not only watch good film watch bad film also number neki tu ki film bam leru there is something boy you'll take back te ka banyarap ya pi jongi gidi besuk tu ya kata kan professional film pide belong very open kan ban accept criticism pide ban accept ika perspective jong ba film de bancu ang baka professional fi ka biang lot kamla ban nom ta namar ka professional mangaru kamla ban nom ka lingkap na ka biang la shahin la pen mi ba kin bon kim dong baka mitran ka film tengah accept ya kata na kasong unong page no show unong page kin bahaduk anu kila sutu about cinema kan ta kidiban pi ka cinema kalong ba ichut ki perhimi ki pai bana hall ka de benon ke jingkeli te balai hoi hi the don gum kata to snat se benya keren ru benya discuss snat ke balai basna to film ngar snat ben jubab snat benya debate hor kata na balai beli filish nam to nga meneng oi fi nga promi entor pos nama basan kli jwa balai da ka bos kalau logik te don balai ka pick up kala ban kit te beli ka bos taruh tang arun lain ke show to ka bos fi kawai visually kapo screen di itu bos itana kala combination kan ka itana na nolo ka tilenti seora ba kaya tika itana na ta HP na boro kiliang HP kan babeli ka don tang ngabu ka di benon ka dahro mle ba sudah bakam daw nga subo betul kan to ki film jo film suwa ni ngadu kaman majot ka jirwai lek bahit ba te ki we ki film ki dan ki jirwai ta kani ka film halang khabneng mata fi penduk kam si kinang ruai jiwai kam dan balai kam dan jirwai beli kan jirwai leng khabneng ki choir bre bayar wai laklen gitu kalau ka jingmut jangan nang ba ki jirwai jong ki film ki ba ki sok set ki bre lagi nang ki jirwai gitu ki alang kum ba background music gitu tu film kalong no fi nga sibuk mata kuman bujuat ni ka di mapi kadan jirwai mo ya hanga ka kecibuk kadang jigurah ka film kade ban yaha bat ka story kan amli bang shutap jigurah ta ban hap tap jigurah namar mata kadang ka script bang thom ta ngaso kam yaha ban dan jigurah te kan shutap pada te ka sulong la bapi citrahar na musi pen musa putur dasyana la sulong bapi ta te ka dei ban hap script ru ta mata kadang ka script bang thom mata bang kadang tho thmai mata kade musical yang ta tigin bun ki jigurah fi yo kibun ki ong ba ngan nom sim gerteng gidon gidong snap film sini ki ong ba kani ka film nga snam ta em kam don jingrai long ban pha se festival ki ong ta nga to ong kam don ik mun tha ka concept ha festival vi don jura ka film fi ki di tan
Kada banyak bat kata ka theme lade ka concept lade ka timeline lade ka jingkwa jo kata ka festival kan. Pi kamlong na sudi. Nata ki jingkwa ro pi ban sutu kan. Por fitap ki jingkwa ro kada ban. Nata nga om ban sutu screenplay writing kalong so important kalong ka ike badon kamba kan nata tao. Nata nga ba pinta pito script. Mata kidan ba kan tho nga ba rikasi jungi dem ju iba nong baki dang trailer mo jo kal kham dang ki oba ki kwai kim ju yang sura kum to ban roi. Te ki big film ti ki roi shalom shawa ka tur kam ni ka ayu ka dustur kasi kam ni custom jing na ka tur te ka shong bra ha ka script jong fi ka hadu ka no ka demand ne ka ta man pan rung ka jingwai ka bu ka jingwai kam ni ban shulong ba kam tan bentai ru ba story ka shwan te kam la man to na fini ki bun film hindi dang ye shong to kam ong shumi ka sa ka jingwai shulong to te kam la man lang Tetangi la Jerai tetang mas sedang ke film lah, sedang dah ke jerai. Pi ngan YouTube kita dan sekali ngan Shetri come as a ghost director. Ghost director mut kidon ki film sha kiwi jela kapo India bang silip pen shoot. Tam ngam ju ai kerteng chong. Mo shoot as a director nga shoot ngayo ofisa namar datang ke tukur kom mangalaban survive fi. Tikidon ki film kadang ko film napo Orissa mangale kadi ka film ka base ha nong kendong mo kamdan connection iru ya kata ba ki ko ban pede ban shoot ya kata ka jigurai siapa Vietnam Fitu kum kita ha script ki kamdan ni tampa ki ong ki ko pala beli shoot sa Vietnam jurai le no penrung se ten penrung no temta pindah talk script de hab jong to flash forward lene flashback itu hang tu penrung no ten penrung dia kendur kom balik po Vietnam pihak penwandur kata kom bakan long believable ko joko por pen kalau nom tanga Toba perdip mana via tu ba ka simpor haban penbit penbiang ka script shuaban shoot ka film. Te balik ka simpor ka script sangi na penong ka script kan dai ka jinga tu khana sipang ka film dai ka simpor pada dik lighthouse namban ban tho i te khana bodol pa kli jong breu. Fi galom ni kan fi ba kumo ong film na bang adi self taught filmmaker. Munchua por ngarang sedang ban sutu ta script writing kadai ka nga kan mau ba kadang ka film show le film hindi film show le nga page ka to ka film nga tho da ka page te nga tho every scene jong to ka film taman sutu ba kani ka film ki tho akno kam nga tho ki dialogue nga tho ki description ba kawan ka train uyar unta uya ushong sup kulai nga tho every details nga tho taman sutu ba kamut use screenplay writing ka way screenwriting gede ke ngap taman suktu ya kata te ngasu hadin bangal adap tho kata kabampor ya try do live benai namar dikipor VHS tape pipos firibain pipet hadin bis ngap tho te kan adap tho tu ngapuli ke katu bang tho kan lapuli ngasutu te ngasyo ngaperkat mau shubu ngap shoot re manga ya kan ka film te hakanur kom ngai iya ka shubu mtang hap set ya katu ka film hapo rikasi dengan shoot kumno ti nang tu ski ngal ngayo idea kan bah kanur kom ban ban penwandur ya kata ka script lane ban thoi ta script tambang su thu bre ko ba man ki story kar kom approach ba pin tho kan pher ben kanum long jo tena hadin kata nga su thu ba kalong important and kong ke story pidani idea sibu idea mta kom kan ngadon ka idea ba sibu ka idea jo phing dan ka idea ba ong ade ben le ka we ka interview one to one bat nga di tang idea te hadin kita ka idea jong fi ya kani bingi le abda menta ka dik kadi screenplay writing kan so ba pi wan ye shong ye di sha ye bang shana shwa ya khana shpang itu ye keren kata ni wan rung ni kamera kita ye set up that's all screenplay writing pen mela tu ban ke dang set up camera gitu hari ngi sawan ngi se keren gitu ko one to ka idea fi ka de one to one interview ama shwai gitu ko one to one interview chungi kai tu ketiga whole thing ketiga screenplay writing menta ka balong important show lor kata ka de kai pede dialogue menta dialogue it's an art pimla ban chu omang chu tho dialogue tam chu ban keren menta ngakum a director or writer ngasutu ba mapi kham jo fikri kam you're a journalist piju shim interview shu mna ha pan tho ki dialogues ba fin kran mapi
tang hap bu shwai la de hajaka ju phi pong ma thoi ti dialogues ngamla bangan ju tho shim gini ni sakren mo ngamla ba dong ta hap pen wandur kata kom namar ki doi film shene ngala ju i bangala ju lik teng ru bo ki shoot kim dan dialogues ki wan ki artist ki ong ka scene di gumta keren kum no unchu keren kamla na ban long gumta unchu keren ni kat bo man kati kata kom keren la change phiap tho ki dialogues kalong very very important ki dialogue kalong ek badan kam nabaro ngakan mau pol ngasnai ka film Meshwan Melody te pilai ini padi Meshwan Melody padi itu itu film Meshwan Melody ka film ka khana jong tang anu ki character ka story ka bat ja tang po shisngi kata ka idea ka bagi kendu tamba katu ka film pada ka story jong tu ka film ka revolve tang haki dialogues kamdan kata ko mga batay film na screenplay bing yeshong kamdan borok gini tang hiki dialogue mo film miss ko dialogue hindi film tip ka story tik nakatadang ang baka dialogue writing kalong very important kalong very very important namata kitu gidan bon ki online classes fila ban attend sngap kumno ki batay kumno fin approach ban approach mata pi galing ka badang namata mani character hap tho dialogue tika nam so thu ikitu ki character kumno an tho ikitu dialogue tinak tadang ang kasi ong iki nong sna film na siniki bang itu la niki big one be kadu ju ya shong ong iki ba fila tho ka script fila panwando ka script what you ong ba ka dialogue should tho la dep because katu ka diga last part chunga script writing kra dep boro last ka diga dialogue so dialogue what you ba ka no ong kin sale ki artist ne ong kin sakran ki artist tho kalong very important ban tho dialogues takadaw sa simpore marway fila ida na gi dialogues na tara ko biki ong tu si ki artist ki ong ba lawan achis namar kambang to dialogues ma tho kadi ka dialogue ndi ka script ndi ki kadi dialogues kim bang nga kam show le ta dialogue so bang fi ta dialogues man se hap tho de ko te tang de view abdi ki artist ki improvise fila ai ti dialogue tu ki asu tu ki jumut ki improvise kadang pen bang shu ki por ki kran kan kalau mtang dialog kadi penbang ki brio na mata ki dialog shule ki brio dom taru kan mau na tu kuran gumno tak menjumpa enchen apa kaman bujal de kendo kaman tu ki kan mau ba kun kakso no ki kan mau ba itu kalau penbang na ki kintin ki penbang ki tu dialog kan kata dialog long very important na tadang si ong boro ba what you kan what you the ipod ke dialogs bantho kaman bampor tam tho perkhat ba kan te balai ba perdip ka rekam ring via ki film ka pair na ka film sa ka film haka yaudu kalong dakum tu haka ri kalong dakum tu badaka halang kabneng mentab de kalong dakum wei pat ke rekam ring jofi fi kalong ba yaudu satip ke jaka bang shoot kalong no ke jaka ba pun breu ka ban place camera ro ka ba no ban pen bu camera ro ba jinja te dong ha approach ka yaudu fila banong kalong ba shoot documentary tamba karkom approach pong shoot kalong documentary tamba ka film deka fiction tamba hakaling habnang beda kalong ba ketika story ka bediman yang abangan shoot untuk ngakwa ba pi kalong ba ki ong ba ka camera ka medium ba ya penyajan ki characters but kinong pet nah kalau long ta te pong shoot kan iklan habnang kalong ba ngakwa ba ka camera kan long ba ki dikipat ba kisong ki pe ka khana ni rengun kalong bigidon lang ka to kosnong pi kerkom shoot ya kan ka film kerkom bu camera but kerkom place ka camera dan cuts dan but sekawai beda kalong ba ngakwa ben pen ka jinglong isolated jong to ka jakaru teh pi ka jong ba dan brief show ka kalong ba kantang shula akat kadono to ka redem kan so pi but fini iha pa film kim dan kita ki drone shots ni kalong ba kalong ba hap so thu ka wei fi ka kini ki technology ka cinema kadikala use ka as a medium tang banchu yerap epi ban internet show ka narrative mde pindan kam de ban dominate ka ki camera la ni ka technology fi kam de ban dominate ka script ngas ko fi kalong important ro ta kadi main fi kadi khana ba fi thu kadi ban nong clear ngi tak pat ba te sakawai bida kalong ba hakani ka film link hab nang use nga panan nga mi drone shot so kilong static shilong bet tang ki top angle shot tambak balinga le ki top angle shot ro kadon kadaw kalong ba nga ko aban pini pa film ba kini gidon stang ini remote nga ko aban pini ba don
dan menu halor jengki ubo pek yakite. Dar tadang pendan kami gitu drone shot aku tukar kam. Dia kau bilang mga pendan kami ke drone shot tengah kenal mga pendan kami tengah por mga be masih. Nah biki wit ki masih biki wan tu tengah shikot di garden ngong ora tu ke drone tu belum dang bahap penher dalam tengah film tengah omnim tengah film ngong be ki masih. Be dah tu ke drone. So pendan kami tengah ngasu fi ngasi ong gini besna film ngong what you are important than ye ka camera you views pilih you Ningkong ay kadi ka script ka belong very important. Camera le kadi secondary. It's always secondary kadi hadin yang kata. Tetapi kalau important berfiri ben focus siya ka writing ka script tu pi kalau kai betul kamera baraw. Sakani ka way pade ka matay. Kalong ba tang kam snap film wat ha kam le kai kam you kam sports ki kini ki nong le kai swa state la jong sa next level, district level, state level, national level gila itu. Te firu gumu director fi ne abang next na film kasi, fi rai ki film Shabar, film kasi, film kwa LD ban rung siya kata ka Bollywood na kaya ban dan mar kumpi bla pa ba dan gani kasam. Boleh fi kwa ban le tangi film kasi film kwa sikiri kiwe. Kumpi film indie ay Bollywood. Pi kalong ba Podang sedang ke career cuma ningkong mencua mene bangam dan mentabat Bollywood ngadon. Ngadon dah hidup pot tam baka jingdon jangan hang tu mene bangamut kamdan kata jingmut bangamut bansna film hindi lene bangan mentabat piki ka chulang ba kwa ban so thu shushu sepang ni kamsna film namar ipa na du hidup pot ikwa apalat ba ban revive ya kata ka khasi cinema ni namar bahadin man retong mdan besna film sini ipa isi kwa apalat de kata te ngap ngali chithiru kadi tam so thu ba namar ba nga khampa sing du film school taman so thu eta film making ngali chithi te mtang lawan chide ngasna film te menta ngasna ini film khasi bre ka intention jong abde kolong ba ban rai ka film khasi hi Shabar keleng perthai na mde bangan susna film khasi ban cukup tahang ni tengah suku ba kata kajeng keli jo fi om ba boleh ba mentala hadin bal ayo kini ke award la sna kan film boleh ngam persyang boleh Bollywood kidon ki offers bangayo mo bale tanggadon ke condition teh kata condition jong kalong ba kanu ka film beki kwa shoot na Bollywood la ni ki kwa yang makan sna kadon ke condition kalong ba khana kan ne bai jong ka jela jungi ki artist kin ne jela jungi Shubu filong agree kata dengan sina. Shubu kimlong agree dengan nomlay. Ti hadum ta amdan batrep le kum kata ki amdan market amdan kata ti Bollywood tu ndak kwa ban create market kan EU nam ta juki kamdan ji AA. Tena daw ngong khasi biki agree ka terms and condition jonga dengan sasna re kinam tre dengan continue man sina film khasi be kam ni sina nang ni ra bit kelang perthai. Mam ta. Nalor kan ni ka film halang khabneng ka bansa pen ipai ba no aka Andre tarik nepo susutham pidang don sa kawai par ka film nak bandang wan pa fi pen krem ta kanan ka film bangamot ban sa sedang ring no ti thai ngan pension na ladap sha release jong ni ka link hap nang ta tenga pakhat uni ubnai ngan shoot kidon ki portion bang hap shoot jong ni ka film thumai ka kerteng moon ka film tenang tu dengan sependap hadu ubnai Julai thai ngal adap yang harun ti tangwang syukurman bagi palbab dah kinwan pet choy kan ni film tang ni ba kin pelin do ndre do kharwe tre ka po sus tham chugam syukurman bikin wan kinwan pet film Henry wadu khatwe yang kan ka first show tu la book ladap hoi kan first show tu kan bagi kidan kila ada book lupa hoi kata ko first show tu si tu syukurman ki show banang ni syukurman tu kendang one show ibre kinwan pet nanong ginwan page ngako ahi bikin wan page ka film namar ngar kan suthu nun de yo ban entra kan kan du ki hedin biki page ban skap ka ga don ka biki don ban ong ngai makiru no hadin bakala travel kat tu ta finally ka wan hing la jong ni ni ka film te ko ahi da pakut si te ko ahi ki bil jong hi bikin page ka film okay to khublai sibol ba pradip ka por jong fi bat sasin biang sakipaj ba nga karpat ba fin wan haka nreu tarik hadu khadwe tarik ban pe yang ka film halang khabneng ka film ka bal yo nyau tali ki khusnam ki bae om dang hakari rai Shabar jo kari ru kumju te ngit kem ba fin wan hagi di gisngi bla bu ha po usoso tha bu triam ku lesibun Pai lai ta sa chem se promise bun ai ba me pai.
Ta memut ban ong ba baro arangot ki ay bahay maya. Laya pide. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.